Ki 15 tylli ki dorbar shnong kiba don ha ka Synjuk Nongsynshar Shnong Par Umkhen ki la pynpaw ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ka sorkar jylla ban wanrah jong ka theh ñiut ne marten ha Nonghylli bad ban pyrshah bad khanglad ïa ka public hearing kaba thmu pynlong ha ka 9 tarik mynta u bnai. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka 6 tarik ka Lalyngkot, u President ka Synjuk u Bah Supar Rngait u la ong ba ka jingpyrshah ym da ka ktien, hynrei ka Synjuk ka la pynher ka jingthoh sha ki bor district bad sha u Minister ka tnat pynroi sor ba ym shah ban wanrah jong ka theh ñiut ha Nonghylli. U Bah Supar u la ïathuh ba ka Synjuk kam pyrshah ïa ka dorbar shnong Nonghylli kaba la die ïa ka jaka theh ñiut sha ka sorkar jylla, hynrei u la ïathuh ba ka sorkar kham mynshuwa ka la kohnguh ba ym wanrah marten lada don ka jingpyrshah, bad u la kynnoh ba mynta da khompong ka sorkar ka thmu ban pynlong public hearing ha ka 9 tarik mynta u bnai. Wat la ka jingpyrshah ba jur naduh ba sdang ka sorkar kam shym ai jingpynbna ïa kata ka public hearing, u la kynnoh ruh ba kane ka dei ka jingthmu ba rieh bad sop sop jong ka sorkar jylla ban wanrah marten ha Nonghylli. Ka Synjuk ka la pyntip bad pynbna paidbah ba lada ka sorkar ka thom da ka bor ban pynlong jubor ka public hearing, ki paidbah ki nongshong shnong ruh kin thom da ka bor, bad lada jia ei ei ka sorkar kan hap bah khlieh. Haba kylli u la ïathuh ba ka jingpyrshah ka long ha ka nongrim ba ka don ka wah Umkhen kaba ki nongshong shnong ha kitei ki thaiñ ki ju pyndonkam ïa katei ka wah ban sait bad ban pyndonkam um bam um dih, kaba ki briew ki ïoh doh um doh wah bad khwai na katei ka wah, bad ruh ki don ki jaka rep jaka riang, bad ruh kan ktah ïa ka koit ka khiah lada wan ka marten. Na ka liang jong ngi jong ka Synjuk jong ki Nongsynshar Shnong, ka Synjuk jong ki Nongsynshar Shnong Par Umkhen, kaba kynthup ïa ki lai tylli ki district, kata ka West Jaintia Hills, nangta ka Ri Bhoi bad ka East Khasi Hills. Da ka mynsiem kaba sngewkhia ngi wan hangne ïa kaban pynpaw lyngba ki social media, ki lad pathai khubor, ba ha kine ki khyndiat sngi ngi la ïohi ïa ka jingkren lyngkot na ka liang jong ka Dorbar Shnong Nonghylli lyngba u Sordar bad Secretary Shnong Nonghylli, kiba la batai ïa kata ka jingleit ban peit ka jong ki ïa kata ka Waste Management Plan kaba don hapoh Goa bad kiwei de ki state. Te ngi wan hangne ban pynshai lane ban pynrem halor kane ka jingpynmih jong ki ïa kata ka jingbatai kaba lyngkot, kaba ki la batai ban pynbeit ïa u paidbah ba kane ka jingwan peit ka jong ki ka long ka bym don jingktah haba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa ka marten hapoh Nonghylli. Te kane ka dei ka issue kaba la slem bha, kaba na ka liang jong ngi kum ka Synjuk jong ki Nongsynshar Shnong Par Umkhen, kiba shong harud jong kane ka wah Umkhen, ngi la pyrshah naduh kaba sdang ba ka sorkar ka la wan ban survey ïa kane ka jaka, naduh ba ngi tip ba ka sorkar ka don jingthmu ban buh ïa kane ka landfill hapoh Nonghylli. Na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ngi la pynpaw ka jingpyrshah, ym dei tang da ka kyntien, hynrei ngi la pynher da ka shithi ha kiba bun ki tnat sorkar, ngi la ai lyngba ki nongmihkhmat ha kine ki lai tylli ki district, ngi la ai sha ki DC jong kine ki lai tylli ki district, ngi la ai sha ka KHADC, ha DC, bad khamtam eh ha u minister in charge jong kane ka tnat urban. Bad kumjuh ruh ngi la ïakynduh ruh ïa director jong ka urban ha kine ki snem kiba la dep. Te katkum ka jingïakren na ka liang jong ka sorkar, ngi la pynpaw ïa kine ki jingpyrshah na ka liang jong ngi. Ka daw kaba la pynlong ïa ngi ban pyrshah ïa kane ka long namar ba kane ka jingthmu jong ka sorkar ban buh ïa kane ka landfill ka dei kaba ktah direct beit ïa ka wah Umkhen. Hooid, ngi wan hangne ngim shym la pyrshah ïa ka shnong Nonghylli, ka Dorbar Shnong Nonghylli kaba ai jaka ïa ka sorkar. Hynrei ngi wan ban pyrshah namar kane ka long kaba ktah ïa ngi ki nongshong shnong kiba don ha syndah jong ka Nonghylli, kiba don ha syndah jong ka wah Umkhen. Te ngi sngew ba ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa kane ka marten ka long ka jingduhnong ba khraw ïa ngi kiba ju pyndonkam ïa kane. Te ngi don hangne ha ka Synjuk jong ngi, ngi don 15 tylli ki dorbar shnong. Dang ha ka public meeting kaba ngi dang shu pynlong shen ha kine ki bnai ba la dep hangtei hapoh Jingkieng Umkhen, da kawei ka sur ngi la rai paidbah ha katu ka sngi ha ka public meeting ban ong ba ngin ym shah ïa ka sorkar ban pynlong ïa kane ka public hearing. Te hynrei ngi la ïohsngew wer wer mynta na ka liang jong ka sorkar ka thmu ban pynlong ïa kane ka public hearing ha ka 9 tarik mynta u bnai, kaba mut ha kane ka sngi Palei. Te ïa kane ngi la ïoh jingtip da kaba shai na ki nongshong shnong Nonghali ba na ka liang jong u Sordar Shnong u la dep ban lum ïa ka Dorbar Shnong ban ïathuh ba na ka liang jong ka sorkar kin sa pynlong ïa ka public hearing haba ïadei bad kane ka jingthmu ban buh ïa ka landfill ha ka 9 tarik mynta u bnai January. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ngi sngew lyngngoh ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar, ka dei ka buit barieh jong ka. Namar ha kine ki snem kiba la dep, ha kine ki bnai kiba la dep, haba ngi ïakynduh bad ka, ka ong ba ngin ym pynlong ïa ka public hearing lada don kino kino kiba pyrshah, ngin ym ïaleh pyrshah ïa kata. Ha kajuh ka por ka la ai ïa ngi lyngba kine ki jingthoh. Haba ngi pan jingthoh na, haba ngi leit ban ïakynduh ban buh jingthoh, ki la phah sha ngi ka jingthoh ban ong ba ïa kine ki jingdawa jong phi, ïa kine mat dawa jong phi ngin sa pynshai ha ka public hearing. Te hynrei kaba lyngngoh mynta sa tang lai sngi ba ka sorkar kan pynlong ïa kane ka public hearing, kam shym la ai kano kano ka information sha ngi kum ka Synjuk. Katba ha ki por kiba mynshuwa ka la phah sha ngi ka Synjuk ba ngin sa pynshai ïa phi ha ka public hearing. Te mynta ha kano ka rukom kan pynshai ïa ngi namar ba ngim shym la ïoh jingtip ba ka sorkar kan pynlong ïa kane ka public hearing. Te kumta ngi da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka lawei jong kane ka dong ka thaiñ, ngi wan hangne ban pynshai paidbah ba na ka liang jong ngi da lei lei ngin ym ailad ba ka sorkar kan pynlong ïa kane ka public meeting, ïa kane ka public hearing, namar ba ngin ym shah ba ka sorkar kan pynlong ïa kane. Nga kyntu ïa ka sorkar na ka liang jong ngi, hadien ba ngi la shong jingïalang biang mynne sa shisien pat, na ka liang jong ka Synjuk ngi la shim ka rai ban pynpaw paidbah mynta ka sngi, ban pynpaw pyrthei sha ka sorkar ban ong sangeh shisyndon ïa kane ka jingthmu ban pynlong ïa ka public meeting, ïa ka public hearing. Te lada ka sorkar kan thom da ka bor ban wan ban pynlong public hearing ha ka 9 tarik, na ka liang jong ngi ki 15 tylli ki dorbar shnong, ngi ruh ngin salia ban shim da ka rai kaba tyngeh ban thom da ka bor haba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar. Na ka liang jong ngi ngi pynshai sha ka sorkar ba ngim kwah. Balei ba ïa ngi phi shet kylla, phi ong ngin sa pyntip, te hynrei mynta phi khlem khot ïa ngi, phi mut ban pynlong sop sop ïa kane ka public hearing tang ban ïoh ïa ka, ban pyndonkam ïa katu ka jaka. Ngi ngi pyrshah jur haba ïadei bad kane. Te ngi shim ïa kane ka lad lyngba ka social media ba ka sorkar ka dei ban sangeh mardor ïa kane ka jingpynlong ïa ka public hearing. Lada ka sorkar kam sngap ïa kane, ai ba ka sorkar kan bah khlieh lada jia ei ei haba ïadei bad katu ka sngi, ka 9 tarik jong une u bnai January. Te na ka liang jong ngi kum ka mih, na ka liang jong ngi ka Synjuk, ngi la shim ïa ka rai kaba tyngeh mynne ba lada ka sorkar kam sngap, kan ïaid shakhmat ban pynlong ïa kane ka public hearing, na ka liang jong ngi ruh ha katu ka sngi ngin thom da ka bor lada jia katba jia ruh. Ngin ym shah ba kane ka jingwan jong kane ka public hearing kan urlong ha katu ka sngi. Te kata ka dei ka jingpynpaw ka jong ngi na ka liang jong ka Synjuk ba ngin ym kwah ba kane ka public hearing kan wan ha katu ka sngi ha ka 9 tarik jong une u bnai ba mynta. Te kane ka long ka khubor sha baroh ki dorbar shnong kiba don ha ka, kiba hap ha kane ka Synjuk, kito kiba don lang mynta bad ki bym shym la lah ban don ruh, shim ïa kane ka lad ba ka 9 tarik long ready, khreh lypa. Lada dei ha kano kano ka rukom ruh, ngin ym shah da lei lei ba kane ka public hearing kan urlong kumba ngi la rai ha ki public meeting kiba la dep. Mynta ruh ngi shim ïa kane ka sienjam ba ngin ïakhun haduh ban da jop ïa kane ka jingthmu jong sorkar. Namar ngi shem ba kane ka dei ka daw bah jong ngi kum ka dong ka thaiñ. Ngim kwah ban duh noh ïa kane ka Wah Umkhen. Ngi kwah ba kumba ngi ju pyndonkam, ngin ïai pyndonkam, kan ïai sah pateng la pateng ha ki khun ki kti ki jong ngi. Te kata ka long ka khubor na ka liang jong ngi. Kumba nga la ong naduh mynne ba ngim shym la pyrshah ïa ka Nonghali kiba die kane ka jaka. Jin lada ki Nonghali ki ai ka jaka kaba ym ktah ïa ngi ki shnong, ki 15 tylli ki shnong, ngim don ei ban ong. Te ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngin pyrshah kumba ngi la ai ki jingthoh ha kine ki tnat sorkar naduh kine ki snem kiba la dep, ngi la ai da kine ki jingthoh ïa ki mat kaba ngi pyrshah ka long namar ba kane ka landfill, ka jingthmu ban buh ïa kane ka landfill ka dei beit ha syndah jong ka Wah Umkhen, kaba dei tang 100 mitar na Umkhen. Te ka jaka ruh ka long ba la ring bad haba la theh ïa ki ñiuh direct kan tuid beit sha Umkhen. Te ngi ngi pyndonkam ïa ka Umkhen miet bad sngi. Kine ki nongshong shnong jong ngi tang shu donkam ban kwah ban bam doh, ki la leit sha Umkhen ban tong doh ïa ka ban khwai lane ban buh, ban kem, ban shim doh na kane ka wah Umkhen. Ka mut ba ngi donkam ban ri kyrpang ïa kane Umkhen. Kaba ar ruh katkum ka jingbuh jong ngi naduh kine ki snem la dep ka long ba kane ka pynduh jait ïa ki doh um doh wah. Ka Umkhen ka long ki doh ha Umkhen ki long ba bang bha. Ki don ki sher syngkai, ki don ki khasaw, ki don ki jait pa ki jait ki dohkha kaba ngi ki nongshong shnong ngi ju bam na kane ka wah Umkhen. Te ngim kwah ba kine ki doh um kaba ngi ju, kiba ai jingmyntoi ïa ngi, kiba pynim sngi ruh ïa ki nongbylla, kiba bylla da kaba tong doh, kiba khwai doh ha kane ka Umkhen, ba kin duh noh shisien ka sngi. Nangta ruh ym dei tang kata, ka pynduh ruh ïa ki jaka rep. Ki don shibun ki pynthor kba hapoh jong kiba don sawdong ïa kane ka wah Umkhen. La ka dei na shatai sha Ri Bhoi, la ka dei na shatai sha West Jaiñtia, la ka dei shane sha side jong ngi ka East Khasi Hills, ngi don shibun kine ki pynthor kba. Te lada jia ba ka jingwan jong kane ka marten kan sa wanrah ïa ki jaboh jabaiñ kum ki plastik, ki jaiñjot bad kiwei de ki jaboh jabaiñ, kan sa pynduh noh ïa kine ki pynthor kba jong ngi. Nangta shuh shuh ka dei ka jaka sum ka jaka sait. Na ka liang jong ngi ngi ju pyndonkam ha kaba leit sum leit sait. Ki don ruh ki nongshong shnong bapli kiba pyndonkam ruh ha kaban tong umdih na kane ka wah Umkhen. Te kita ki dei ki katto katne ki jingpyrshah. Nalor kata ruh ka wanrah ruh ïa ki lyer kiba jaboh, kaba sma, kaba wanrah ïa ka jingsniew ha ka koit ka khiah na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong bad ki para marjan. Te kumta halor kine ki mat ngi dawa ïa ka sorkar ba namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah, ngim pyrshah ba phin propose ïa ka marten namar ngi sngewthuh ba ka long kaba donkam. Ka marten ka long kaba donkam ba ngim lah hi ruh ban shu theh ñiut ha ïing. Ngi donkam ïa ka theh ñiut. Tang ba ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban peit ïa ka jaka kaban kan ym ktah ïa ka koit ka khiah, kan ym ktah ïa ki um ïa ki wah, kan ym ktah ïa ka mariang. Ngi kwah ïa kata ka jingkwah ka jong ngi. Te ngi ïaleh pyrshah ïa kane namar ngi ïohi katkum ka jingïohi ka jong ngi ba kane ka site kaba la thmu ban buh ïa kane ka wanrah ïa kane ka jingduhnong, ka jingktah ïa ka mariang. Te kita ki dei ki daw ba ngi pynshong nongrim na ka liang jong ngi ka Synjuk. Hooid, ngi don. Na ka liang jong ka government ha kine ki bnai ba la dep mynba ngi ïakynduh, ka assurance ka jong ki ka long ba kumto kumba la ong naduh mynne ba kin ym pynlong ïa ka public hearing lymda haba don kiba pyrshah ïa kane ngin ym pynlong. Te nga la kylli ïa ki balei phi wan barabor shato, ki ong ba ngi wan barabor, ka kamram jong ngi ka long ban leit peit, kam dei tang sha ka area jong phi, kiwei kiwei de ki shnong ruh ngi leit peit. Te hynrei ngin ym ïaleh pyrshah, lada don kiba pyrshah ngin ym thung da ka bor. Te hynrei mynta pat na ka liang government kata ka assurance kaba ki ai sha ngi ba kin sa pyntip ïa ngi lada pynlong ka public hearing, kata ruh ki khlem leh ïa kata. Te halor kata ka nongrim ka assurance jong ki ka long tang ka jingpynbieit ïa ngi, katba mynta sop sop ki mut ban pynlong ïa public hearing. Te ki shim la pat ïa ka assurance kumba la ïakren ïa ka por ba dep. Sa ki kynduh ïa ki bor municipal ha ka ïing ne? Hooid. Na ka liang jong ngi kum ka Synjuk, la bun bun sien ngi la ïakynduh ïa i director naduh ka por jong Bah Kharmalki, mynta i la retire, la wan sha Kong Isawanda. Ngi la ïakynduh ïa i ruh, ngi la ïakren ïa kane ka issue bad ka jingkular ka jong ki ka long ba lada ka dei ba ka ktah ïa ka mariang, te ngin ym ktah ïa kane ka jaka. Te katkum ka jingpeit jong ngi ka ktah ïa ka mariang, hynrei kane ka sorkar ka mut ban ïaid beit shakhmat. Ta. Phi ong ba phi pyrshah ïa ka shnong Nonghali ba ka die ïa ka jaka. Lada phi pyrshah ïa ka jaka ba ki bor ma ka dei rud ka wah. Ngim pyrshah. Kaei ka jingmut jong phi pat? Kumba phi ong donkam. Kaei ka jingmut jong phi pat ban Long kumne, kumba nga la ong naduh mynne, na ka liang jong ngi ka Synjuk ngim pyrshah ïa ka jingdie jaka jong ka Nonghali. Lada ka Nonghali ka ai ka jaka kaba kam don jingktah ïa ka mariang, ka mut ïa ki tyllong um, ki tyllong umbam umdih, ngim don jingong ei ei. Kumba long mynta ngan ïathuh ïa phi ha Nonghali ki don lai tylli ki project kiba wan na central, la pynlong na ka government. Kawei ka dei project jong ka PHE, mynta kane ka project PHE ka dang ïaid, ka la ïaid shakhmat. Ki la sdang ban den ïa ka dam, ban shna dam, ban den dam ïa kane ka wah Umkhen. Nangne shatai sha shiliang sha Bamkamar. Kine ki nongshong shnong sha Nongkhroh, na Nongkhroh ki don lang. Te kane ka kam ka la process, ki la ïaid. Mynta ki la trei shai shai ïa kane ka dam. Te ngim pyrshah namar ngi sngewthuh ba ka dam ka dei, ka dam um ka dei kaba ai jingmyntoi ïa ngi ki paidbah. kynthup ïa ngi ki nongshong shnong bad lehse ka jingthmu jong ka government ka long ban ai um ïa kane ka New Shillong kaban sa shna kine ki khyndiat snem ban wan. Te ïa kata ruh ngi kmen namar ba ka jingdon jong kane ka dam kan long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong bad ki para marjan jong ngi. Kaba ar ka wan sa kane ka mynta ka don kane ka gas pipe. Te ngi ïohi kato ka ïaid shakhmat ka jingtrei ha Nonghali haduh mynta ka ïaid bad ka jingtrei kane gas pipe. Te ngi ngim ong ei ei namar kam ktah ïa ngi, kam ktah ïa ka mariang. Te ka jingdih jong ki kato kam don ei ban ong. Te hynrei balei tang ïa kane ka project kaba lai kata ka long ïa ka Marten. Ïa kane te ngi ong da lei lei ngin ym shah. Balei ngi hap ban pynpaw, ngi hap ban mih shakhmat. Namar lada mynta ngim ong ngim kren ei, lehse ki longdien mandien kin sa tim ïa ngi. Kumba long ka Mawlai ngi ïohi ka Mawlai. Katto bapli ki man jingeh. Te ka jingpynbeit jong u Sordar Shnong bad u Secretary Shnong Nonghali ban ong ba kan ym ktah. Nga ong ïa ki balei phim leit peit, balei phi leit haduh Goa, phi leit shaduh shata ki ri dkhar. Balei phim leit peit tang sha Marten. Ka Marten ka don hajan ba phin leit peit. Leit peit sha Marten bad ïa kito ki jingbatai jong phi phin sa ïohi ki long kumno. Ban shu sngap ïa ka jingpynbeit jong ka sorkar ban ong ba ngin leh kumta ngin ym shaniah. Namar ka sorkar jong ngi kan ym lah ban leh kiwei kiwei ki state. Te ngam ngeit ruh ïa kata ba na ka liang jong ngi ka Synjuk ngim ngeit ba kine ki jingkren ki jong ki ki long kiba shisha. Nga ong ba kito ki jingkren ki jong ki ki long tang ki jingpynbeit beit ba lehse wat ki video ruh ki shu shim kylliang na ei re na ei namar balei tang hadien shi kynta rynta ba ki publish ïa kito video ki la delete noh. Ngi khlem lah ban ïohi lut ïa kata. Te ka don kaei kaei ha lyndet ba kim kwah ban buh sah ïa kito video.